piju yo ki player ki bara ya ka FIFA World Cup trophy here piju perkhan ne am ka no ka dor chokani ka trophy bad hadian ba ka World Cup kalakut mana babat ya ka FIFA World Cup trophy ka bangi yo meta ka las dang na du usnam khat khandai spa nyu pusau lasna ya ka da ka kser ka ba bha ka jinya te jongka kalong kumba lai pho hunriu centimeter ai ka ba phala kalong ba wat la ka trophy kamlong ka ba he than here kalong ka we ni ki trophy ki ba pau nam tam haka prathai bro ka we bun pho million ki brio ki pe ya kani ka trophy man la ka por World Cup bat bun ki player ki trishtam la bun snam tang ban yo ra ya kani ka trophy si sien haka jing im joki ka ba phala kalong ba ka trophy ka dan bun bha ka kser kumta ka dor changka ka kon shekispa $1,000 ada pen clash ka pisa India kalong de ki folklore tingka henry ka jing shisha ka ba phala kalong ba ka dor jong ka trophy kam dai tang namar ka kser ka dor ka ba kham he kalong namar ka history jongka ngadu usnam kharkhnai spa anyo pusau bun ki player ba paunam kum udaigo Maradona Zinedine Zidane Ronaldo Nazario Lionel Messi bat bun ki wei ki kta batra ya kani ka trophy upta kalong ka wei na ki mar ki ba kordor tam haka history jong ka football henry mentapan ka wei ka jingkli ka babun ki brew ki bakla hatu kari ka bajob kara no ya ka trophy si sendan ka jubab kalong em kari ka bajob kamyo ban bat ya ka trophy ka basisha junom bun ki brew ki suthu bakla balada kari ka job kala ban ra no ya ka trophy shala kari junom henry kata kamlong shisha hadin katuk ni por ka FIFA kapan biang ya ka trophy ka basisha kumta wat kiri ki baklan tam haprathero kimla ban ya ka trophy ka basisha junom hadin ka World Cup ka FIFA ka simbiang ya ka trophy ka basisha kari ka bajob kayo tang ka replika ne ka copy ka bakomju here kam dai ka trophy ka basisha kani ka dai banya dai ka trophy ka bakordor bha namar lada aino ya kari bajob man kasnam la banja ne jiborno kumta ka FIFA ka sumar bha ya ka ba phela kalong ba dei baro ki brio ki bala ban kta ya ka trophy ha ki babun ki por tang ki nong job World Cup ki he officer FIFA bar katuk anie ki brio ki bakrpang ki bala ban kta ya ka kumta ka trophy kalong ka bakrpang bha pan ki babun ki wei par ki trophy ha ka prathai kumta menta philatep ba ka World Cup trophy karam dor bha bat kari ka ba job kamyo rano ya ka trophy ka basisha henry mentapat to perkhan ki player ki haban trishtam bun snam ki haban yar ekai bun spa ki match ki haban mat jingjob bat jingram bat hadin kata baro tangkawe kapor kalaban wan bakin yora ya kani ka trophy dena kata kadaw babun ki player ki yam ki kiman bat ki sultanan hadu kata haba ki job ya ka World Cup henry lada IFP kalat ban kata sisien ya ka World Cup trophy phikwa niam tho ha comments balada pi sultanat subha ban like share ba subscribe bargin saya kendu ha video ke babut ke bless bun